Unong bisar jongka sorkar pedeng ubala siap penrem hau trom ban siap wengkam udai ubala thong daki arliang mamla bad ubala terai hadu live house nem hapo Washington. Unong bisar jongka sorkar pedeng ubat don ka jingya perjengmud bat ka wajhau halor ka jing pentrikam jongka yakin nongwan buhai snong bat menta ka thong jongka jingkhot penrem bala penyai do Presiden Donald Trump udai unong syak thong daki arliang mamla ubaka jing terai jungu kalalong live house nem ha Washington DC kabala kentup yaki mukaduma ki bala kersian yau Trump. Jim Bosbeck unong bisar barangba jongka US District Court na kapentaka District of Columbia nadu usnem hajar arpulai ula penmi ia ka jing bitar jongu persya yau Trump hadin baula khanglat sipor ya ka jing persyang jong ka sorkar ban penlong ya ka jing penkendria yakin nongwan buahai senong da ka lingsun ha ka sengikut tayo kat kum ka an ka ba om ju pendon kamha ha ka pertama ha ka jing keren ka bala penmi ha ka sengiwalang hapo ka Fox News Trump ulak kedau ya ka jing penrem yu Bosbeck yau baulan yau kumunong bisar jong katany utrom kamen siwa ula penbor ban wengno yau Bosbeck haka jingtho haka social media bad ula jer kerteng yau riubij jong kaliang persya barat ba bad unong penklumar House nem hajar Presiden George W. Bush ula jid yau Bosbeck kumunong bisar bayatri lang jongka kaiseri bahaklidu jongka District of Columbia. House nem hajar Khadway Presiden Barack Obama ula jid yu ban long unong bisar haka jing bisar jongka US. Weu nong sajan jongka Washington uba jumi khmat yu Bosbeck ubalan reu puars nem ka kerta ula khod yu unong bisar uba don ka jing snourit palat bad uba ai tilut ban penbej yaki aka ula penpau nam hapdeng ki nong ya saj an bad ki perlok jong kumunong bisar uba stat laong unong saj an da ka bakren klem da penpau kerteng nang ban laj naka jing sya yu i baulong uba penjak burom yau nong bisar